jingpule woman kasmi Kajingpule na kashithi baningkong u Petrus pakhuj kilanong kabaar, kad khod ar haduk san bat khandai haduk khat ar. To thrang ya kabun kum ki khanlong badangkha, ya kabun mensim basngur, kaban pensan yipi sha kajingpen im, menta ba philamat bau try ulong u babha, the one shu u mau ba im, ya uba la kintai da kibriu Henry, lapdyang pen ban da u Blei, bad ubakodor hakmat jungu. Piru pilong ki mau beim balatei penlong ke ying bekenja mensim sha ke jinglong lengdo bakhuj penterwa ki jinknya mensim ki bau Blei uplyang hun lengba u Jisu Kris. Penban pi pilong kajat benriu balajit kajat lengdo bekenja sim upat benriu bakhuj upat jong u Blei uban penbena ya ki kam bedon burong jong uta ubalakhod ye phi na ka jingdom sha ka jingshai baphella menshwa phim shem long pat a Henry menta philong upat ublei menshwa omdon jing isen a ye phi Henry menta la isen a ye phi ko ba ye tam nga kentu jor ye phi kum ki bawan wir wan ha ban ki pilgrim ban om kersum ha ki jingkwa brai ka do ki bayale thma ya kamensim to im klem thop ria habdeng ki gentle khnang balada jia baki kenno sniu ye phi ba phi dei ki nong kam bomman kin yu I ya ki kam ba bha jum phi kin ai bu rom ya ublei ha ka akher kasni ka ktien jong utrai kasam shispa kad khot ar hadu san kane ka long ka bajia ya ki to ki bashanya bi halade anya ya ki kum ya ki langbrod shakanyamra Henry ublei unsa siuspa yanga nakabor ka jingyam but un pedyang ya ka minsim jonga shalade tiwat bishni haba uno ukelaruspa haba nang kraw ka burom suram ka ying jungu anda uyam un omra ai hangta ka burom jungu kan om sno rengkap yu la hapadang im ukhen yarade ubasuk la uyo jingyaro haba ule pha yarade unselet yakendu lang yala ki kpat men ki ban om yu issue ya ka jingshai ka gospel kat kum o Marcus bukhuj kilanong ka bashipo kad khot saupu hendriu hadu san fuar kila one boy ha Jericho kad ba u Jisu udang mi inangta lang bad ki senran bad ki pat ba babun uwei umatla ubakerteng ubar timius ukhun utimius ulasyong pankrong harut lenti haba ulayo sngo badei u Jisu Nazaret ulasdang ban perta ko Jisu ko khun udaben to isen e yanga bun kila ken hit yu ba un ngap jar Henry ranang kamperta jam penban ko khun udaben to isen e yanga u Jisu ula sange ban ula pha khot yu ti kilo khot yu matla wat khuslai kilo ong yeng join u khot ye phi ula bread bak yela ka jan kum ula yeng kensan ban ula wan sha u Jisu phikwa bangan le ayu ye phi lakili u Jisu ko nong hikai la jubab umatla akwa banyo I ki u Jisu ula ong hau ka jinge jengpi kala penko tipi te markum tahi ula yoi bad ula bud ya u Jisu hakata kalenti ka gospel jong utrai